Ïoh kem katto katne ki riew paidbah jong ka shnong Nongtyngur ïa uwei u bar ri uba la suba ba u dei u khar Bangladesh uba la ïoh ban wan rung tuh bad kiew ruh arsut sha ki bynta jong ka shnong Nongtyngur. Ki katto katne ki riew paidbah ki la ïoh ban bat noh mar mar ïa utei u riewnar uba la thmu ruh ban kiew arsut kat shaba lam ka kjat mynnin ka sngi ha ka 15 tarik u Nailur 2023 ha ka por 3 shiteng eiei janmiet bad ïa une u riewnar la aiti noh sha ki dkhot jong ka seng KSU Nongtyngur Unit. Hadien ba na ka liang jong ka seng ka la ïoh ban tohkit bniah bha, ka la lap pynban ba une u dkhar u la pynkhlaiñ jingmut bha ïa ki nongtohkit. La shu suba ruh ba une u bar ri u don kata ka jingthmu ban wan tuh slat sha kitei ki jaka. Ka seng hi hadien katto katne por ka la aiti noh ïa une u riewnar sha ki pulit jong ka thanat Pynursla ban pynshitom da kaba tyngeh halor ka jingwan rung be-aiñ ka jong u. Kaba pyntyrha mynsiem eh ïa ki paidbah hi ka dei hadien ba lai sngi ka jingshah pynïap dusmon jong kawei ka longkmie ha ki khar Bangladesh ha Dunaskur, East Jaintia Hills District. Wat la katta ruh ka aiñ hi kan dei ka aiñ. Katkum ka kyrwoh ba la pynpaw na ka liang jong ka KSU Nongtyngur Unit ka la dawa ïa ki bor pulit ba ki dei beit ban pynshitom tyngeh ïa une u briew uba la kiew tuh bad don kata ka jingthmu ban leh kam sniew, ym ban shu pyllait da kaba suk kumba leh na ka por sha ka por. Ong ka kyrwoh na u General Secretary ka KSU Nongtyngur Unit u samla Melajit Khongbuh. Hadien ba ngi la ïoh kem ïa une u khar Bangla, te nga buh ka jingkyrpad kum ïa ki rangbah shnong bad ki sordar jong ka raij ba kin ïa shim khia khnang, kin ïa shim khia lang kum ïa kine ki jait kam. Namar ki jingrung kyrthep kine ki khar Bangla. Namar ka dong ka thaiñ jong ngi lada ki wan ban rung kyrthep kumne te ym long, namar ba ka thaiñ jong ngi ka ap jingma ïa kine ki khyllung ki khynnah. Namar ngi shisha haba ngi leit ki khynnah khyllung kim tieng namar ki don jingshngaiñ. Te lada jia pat ba ïa kum kine ki khynnah khyllung ki poi shano? Namar haba ngi bat ïa une ruh u khar Bangla ngi bat marwei don. Te haba ngi kylli pat wan leh aïu, shu ong wat wan peit jaka. Te hangta ngi bat noh, te ngi bat ïa la dep bat ngi wan noh hangne hapoh thanat ngi aiti noh ha ki pulit. Te ki pulit ruh ki dei ban shim khia khnang ïa kane ban ai jingshngaiñ lang sha border ïa ngi ruh. Na ka liang jong katei ka seng ka la kynthoh jur ruh ïa ki shipai BSF kiba hap ban peit ban khmih hapoh khappud, hynrei imat kim shym la lah ban teh lakam ïa kane ka jingwan rung wan mih jong kitei ki bar ri, lehse kane ka lah ban pynshong syier ïa kiba im hapoh khappud. Liang ki BSF ruh, shaei kita BSF ki buh ïa kita jingshngaiñ? Balei pat buh ïa ki BSF? Haba ki BSF tang ban bat ïa ki ruh kim nang te ban bat. Mynta aïu BSF aïu ta? Te na ka liang jong ka seng ngi kyrpad jur ïa ki paidbah jong ngi na ka thaiñ shatei border, na ka shnong, na ka thaw kiba marjan ruh ban ïashim lang ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ma ngi. Bun shngaiñ ka pateng ma ngi ka ban sa wan. দেখছে তোমার বলা। Abi sending.